ukpa jong ka Sonam Raghuvanshi u Devi Singh Raghuvanshi. Ula Kyntait ben Kren hakmat kilat Pathai Khubor hadin baka kun jong u ka Sonam Raghuvanshi kala yo jamin menta kasngi. Ka jing yo jamin ka Sonam Raghuvanshi kala long shisnem duna hadin ka jing sya set along jong ka halor ka jing suba don kti haka kampanyap ya ukurim jong ka Raja Raghuvanshi ha ubnai jemang jong usnem arhajar arpusan. Haki benta jong ka wei saudong hasora haka jinglech sakai honeymoon jongka batla ukurim jongka kat baki parlok jongka kibala suba don kti haka kampanyap kimpat yo jamin setia ya ka Sonam la ai jamin no henry ukpa jongka ula Kyntait ban ong ai wat laki lat Pathai Khubor kila ab ban yo sngew ya ka jubab na u hadin ba ulami naka district session court hanong ba shilong menta kasngi ka arpu pratarik uyayong arhajar arpun riu. कुछ कहेंगे? हाँ? आपका बीट